Joint Action Committee Masrol Workers Union negasngi kala kentu kitnat sorkar ban siu no ya kutulap kabadai banyo namar kini kilongying kilamat ikijinge ha kini kibenai kibaladam habai keren kinong thok kubor unong aibot jong ke GEC uba akro lam salan ki pariat ulaong ba hagini kisngi kala don ke jingting ya kinong tray katanat PHC PWD Road but building na kadaw ba kinong tray Masrol jong kini kitnat iklem mlayo ya katulap keba kidai banyo kata nadu benai March April bat benai Mei dai halor kani kanong rem nagaliang GC kala shimti ya kakram ban yakren halor kani kaman ha keba kalawat jingtip na u commissioner secretary ke Purely Road and building bat kumju road na u commissioner secretary PHC ya kadaw ba balai ke sorkar kam semlala ban siu pisah syu kela keliru na ke kadaw ba kini kitnat kim semla pentrai kam ya ka hukum kaba kesorkar kala pelaj nadu ubenai Julai arhajar arpo ha kaba kani hukum kala ong ba manla ubenai kinong tray Masrol kedai banyo ya ka jingsiu kataru hapo kasipo tarek niki sngi ba kun ne ubenai me kadan ka jing khore bar ka jing ting jong ki babol nong tray Masrol po ka department jong ka PHE bar ka PWD road bar ka building nagadaw ba kay nong tray Masrol po ka PHE nado ubenai March May June April May kem yo tulap nang tapat ka PWD building ro March April May kimpat yo tulap pat kumjo ro kibadana PWD road te kanne ka jing bam yo pisa ade magila tray ro kakta habaro kinong tray Masrol ha kini early department o jilla Meghalaya te halor kanne ngin kaliang jong Joint Action Committee jong Masrol Workers Union kebala simti ban yakren nado is benai peladam inawat ka jing tip halor kanne nakaliang jong Commissioner Secretary jong ka PWD road and building anta Commissioner Secretary jong ka PHE kadaw kalong ba hangni nakaliang jong ka government hamtam na ka finance department kila sedang ban ai hukum ya ki chief engineer jong ka PWD PHE pat barok ki bay pat ki department ro abadona jalla padai ban pentrai kam no yang ka order ka hukum ka ba ka finance ka ladap ai nado banai Julai arjar arpau kata ka hukum ka ong ba dai ban save man law banai kinong tray Masrol ka baar dai ban save hapo filtrik jong banai bumi bat ka bakong santam kalong ba knang ba ka finance department jong ka sarkar jalla kan bo lupa ya kapisa kadai bantip kan nongot kinong tray Masrol ki don hapo ki toge office te dai ban summit dai ban ai kerteng jong kinong tray Masrol katarik bunai ba usnem magila join but kan no da sew yaki hakasisngi ne nak kumbalong ki dai don ki unskill ki semi skill skill but ki highly skill te kani ka order kala krensai bakan don ka head account bo laka jong yi kapisa ka jong ki ka kamram jong ki head of department na ki chief engineer but ki director ni ki head jong ki office ki dai ban pentip sa ka finance department yi ki kerteng but ka jing sew ki ai ki te nang tapat ka kamram ba ka finance kan ai lai banai ya kin bo lupai ka pisa khnang ba ki nong tray Masrol ha ka jala Meghalaya kin yo pisa manlaw banai langba kata ka beams but kandon kata ka dashboard ta halor kani ka hukum ngilam ba ka tanat jong ka PHE but ka PWD road but building ki khalam pantrai kam katkum kani ka hukum na ta kada kadon kani ka jingbam tikana ban sew ne ka sakon no ni ka pisa na do prai March April May te kata ka dai ka daw ba hangni te nagaleng ka jong in ka Joint Action Committee hadin ngi tibi kani ka jing sisa ngi ai ka jing khublai ya u chief minister jongi Conrad Sangma namar ha ka jing kando ka jongi hauni banai April ka kando ba khaddo ba u ngi ya karani kani uong kadai ka jing sisa ngi haban pentrai kam ngi hai hukum tenagaleng ka jong kum mlong pa ya ka finance department
ula pentrai kami gani te ka ega bangi ko banong menta ka sngi nagaliang ka jongi kum ka joint action committee hadin ngira de be keren ke egi hini gisngi te ngira de ai de ka jing tho cha ki chief engineer jangka public health engineer nang ta ka PWD road but building but ngi karpad iki ba hakine ki lai banai ba phikram sev ka pisa ilap ba phikram pentrai kami ni hukum sev no mardor hapo ni banai June ya kan ikis kadao pengipan kadang tanggane ba ki khon ki masterol ha kini ki lai banai ki myo sho wat ban sev ya ka bai school nang ta don ki nong trai masterol ki ba sa ying wairo la sedang ban sha be ha ki trying namar bamyo ban sev bai wai nalo nang taro ka bam kini ki nong di marbam yang ki masterol la don ki masterol ki ba kim ai sho ki try dukan namar ba ka bon parat ka jingsa pisah te kada bangi mio pat siu halor kani ngila ai kini ka jing tho sheki chief engineer bad ngila ai karen ro bad u ki chief engineer jong ka PWD building bad PWD road bangi ka padi ki pelaj mardori pisah pat pentrai kam hokat kum ki order jong ka sarkar jilla khnang ba ginong trai masterol kenam sa aram bat kenam sngew dokha ga mansiem ban kenno ik office trai kumbangi trai ka kam kumta gi de banyo ka bainong ha ki account jungi man lo bunai te halor kene ga jinge karen bat menak mta ga sngi bat chief engineer jong ka PWD road bat building kila ong yangi ba hakane hi sngi kila pan iro yangi ya ka ki bala pentrai kam baka pisa kan wan no ski bang account tenalor nang taro ngila ikran yakiro ong kan mau ba ha jaintia hagani ka tayaw na don rio Julai kan sedang ka be ding khalam hakpo juai bad hadin ga juai kan wan saka tuber te nagataka daw kibadon sa tiro kidai gi masterol kidai banyo ya kapisa kabakiladap tre khanang bakin yo ban penkemen bad ban le niam ban pelut pisa khanang bagan pho kata ka jing nget ka jong kumba ka government of Meghalaya ka ai pisa haswa ke Christmas ubanaim patkon rai kinong trim sarkar kala pelai lupa ya ka tulop in advance ten ka daw hangniro dai ban le kumjo kumba ka jilla Meghalaya bat karin dia ka jongi kalong sekula kamot ba ngi dai ban penbiang katkum ki niam ki badan hangni taka jingi borom keliang ba di karsan keliang ka dai bandan te kan reutrik jong kan sedang hajwa ngiong yakini engineer but yakani ka order yakani ka chingkho ngila da ai ro sha o ba perston song deputy chief minister ba pai ka road but building nang tapan ngila ai o Dr. Vijay Kumar IAS ba pai ya commission secretary jong sarkar jilla pai ka finance ba kin pelaj ka pisa ta halor kanni na kaliang jong finance department menne gi kando ki ong ngila long ready pisa la dol na istang bakini ki chief engineer but ki pat ki head of department ki dai ban pentrai kami koda ta katangi karman ba kini ke ki gintrai kam no but kawai pa kong san bagin yatip lang bara bahagajala Meghalaya jongi kani ki EPF employee provident fund kaba nado kinong tray balas ngi kibadan bat contractor kinong tray masterol bat ka ki department ki dan hok pan yo ya kani gade ga hok ka jongi ta halor kini ki EPF rule ngi sultanat ban yatho mandagaliang jong tan finance ro kani ka apply tri umme jong nisnem ajar apum re hadin bang ngira ikon ga joint action committee chief minister kila ai hukum urgently ba day ban ki head of department ki day ban enroll ha ye ka baro kinong tri masterol casual worker bat ki batray bat ki company ba contractor ba kin day ban enroll hapo kini ki EPF kanang ba kata ka social security baka financial security kandon haginong tribalas ngi baro kibadan hajala Meghalaya te nagalyong labor commissioner ro ula board din yakane kay kimingi amanta stang ba kinong try masterol kinong try balla bat ki ka by contractor kiday ban wan sakhaman ban dawa yala ka hom enroll yakane kan siyaw ikapisa katkom gajing batay gani namar hakabakot kani kapisa kanday ka jongi hi katkom gajing tep khadar tangka kilay ban ay na ki ban shim ya ban subscribe ya kani ka sanyang ya kani kapisa ka EPF
Nagaliang ka sarkar jalla kan ai ka baha jongka habakut kan ki EPF kan yaram ya ki hadin bala shangthan bat khamta malara pang shitam ro kan ki EPF lang bagi EPFO kan ai jingaram ya ki to ki badan dekat kani takaba klitam nang ne ngi ong baga jalla meghalya ki bon kinong rem ban kinong tray belas ni kerpa dia baro wan shakaman seniang yang ni EPF hangta kanika jalla ka jongi ngi kum try merong ngin biang ngin phong ngin pheng ngin biang ngin da baroi kala dengim sim dai ka jing sisa ngi na hakini isnam oni usnam aja pre ngina man ka tayo man bunai nga bani keren ba ka ba sarkar kadai ba nilap ba imat ki engineer ba ki officers ki nando mentah ki kesngi ki dai ban sngo thro pakidon ki order kidan ki ai na ka banta ki nong tray master nong tray bal kidan dai ban khankor no ru balaram dar ki nong tray master ki nong tray balla kari ba ka jaj ban rejong ikan ki te kajing pen ba ka dai banda tingi kerman ba ki officers ba engineer kim dai ban petang ki badan salor ne ki ba ong kata ki high level pero ki badan low level na marhap padang ki don ki officers takatang kata hi kerman ba ka babahatam kan mi na do mentah sa kaman kila mana kedan bat ki chief engineer jongga PWD road baru chief engineer jongga building ndai ban kular kila pan i yang ru ba hakini ki tayo kan poi kat kumga kapisa ba ka DBT dang ski bang account jonggi master simpan yo ki baterai ki babontam ki master ke de po PhD bat PWD ni kata ta barok go jalla te ken cross try ba ki sifajar kena banda ya nado March April May kidai ban siu bat kila peniro ngi ba kila sign ne ke order makin pelaj na bisa kataro hadin ba kila pentrai kami ke order daga finance bahaban siu manu bunai bat submit ki kerteng jong ki masterol kan ga finance kan bo lupai bisa kan ni kadai gajing pha jong ga finance Yesu ya kata lagi silakan bersekan kadang aku trik dan dia trik mat kap ai tak ada sih kap long merau lagi kok trik kok bisa dibuat nah kalau long ru malai begini dia kita ahap ya kata aku waktu adik kita jadi bandla pada tu dia bila saja cukup lah sih haki por siap belum political te halor kan ne ga longma kada bang ne baro nginam kan no thani ki engineer ki officers mar government rengi kan no manta mar ki mastol ki babon ki dei ki bomnang ban keren mlaj keren magi trai tang kam targi keren tama ka jing sew ka barit ya sabe ka manta pat lawan ka wai ka sur na baro ka wai ka jalla yung ngin keren no in keren no ka jing sya ki officers ki engineer ro imat ngila ya sngaw ba kila dan ki benta ki ba kira sngaw yo bor na mar ka presya ka dantang na shalor menta ka dan sakane ngini tray rangkar rangkar te kata ka dai ka ikarman ka jing tray kam rangkar kat kan dan katakan kajinggali ka ba namar ba kajibab nakinya ang balay mo no compliant ki ang kim bana ba kadon kom kata ka do tingi ju ki ang kim tip ba kadon tingi la ai copy ha kanne ka shi jong ai lang bat kanne ka order ki asim kanne ang kim man chwa te kadon tamon kadon ki excuse hang ne ang tai kamsai tingi ai ban nangin leng jong ila ai ka order jong finance ngi te ya ban trekam kat ko kila ki ya tho ingi menen nagaleng finance kila khot kila tha iki ne ta daw menta ka sngi kila sedang mansai ni kata ka bisa ban pelaj no Yesu tu eta yo objektif hadin bala batay jong ka finance kila khot menen
Kila batai ki gumno ban treka. Tangi kan nehi bat ki EPF bakin pen pelaj no. EPF. EPF takani ki haban enroll negaliang jogi mastrol ki haban pendap ma kanika ki form kini katai. Te negaliang jong ki engineer ki officers ki badan ha ki department ba per ki haban wan khat ye ki mastrol. Na ba ki form nang ta takin sedang kanika contribution. Markane negaliang jong ki bandrung kum ki members ki EPF ro ki haban seniang bisa. Na ki long dekhot nigin kat kum ka jing tip jongi te kalong khat artung ka negaliang jong government ka contribute kum ba khat saw khat sandinga ka ki EPF ngi sausi ban ya tho ba man dang manta hakibon ki department kan sedang terikam hapo ka directorate jong agriculture kat kum ba ngi tip kila sedang la terikam la do arpus ne michu tinong trai mastrong tei ki babon kila yo mentai te kene ka EPF kala dan mentai le sela dan nya prosnam tam kadon ga an tangi jalla jongi ki dan bong umdai ba ngi haban a jing ro yo chi minister kon sangma haka por bi kendo euro uang ba ula kena keleng ministry jong labor kila ong yu pentrekam mentau pentrekam sai